Thung ka sorkar daga consultative committee halor ka jing baki nong pang ke kendo haki hospital shimet namar ka jing ram ka bai hospital. Ya kani ka committee ka sorkar kala thung iki dukhan iki hospital shimet ru banya tai halor kani ka jing baki hospital baki nong pang ke kendo. Ka sorkar kala ai por shiteo ya kani ka consultative committee ban ai daga kai pot. Jing tumbu jong ka sorkar galong gumni adien bagi layo ya bon ki jing agaba ki ilayo so ya ki jing ong jong ki pai ba agaba bon kamtam le ya gitu ki ba ham duna ka jing yo ki ba thia agi private hospital ke dai ka daw ka sarkar ka sim thia alor ka ni ki jing nagda daw ka sakhot ya ka ni ka meeting bat ki private run hospital kena bagin ya sngotu kumno bangila ban ai ka jing rap ka kham ba ta de na ta daw bagim simla ban poi se ka bukut ikut kan mana ilai thung no daga wei ka consultative committee apdeng jong ke private hospital bagi government banyak perkat namda ke jing bahab ke jing bit jing biang jong jurul kam jong pai ba ladap khot daga liang ge DHSMI la khot RCN license daga liang jong sarkar la khot RCN ba daga liang jongaru munchar la khot sistem ye gani ge jige ka bagi si ge dum dei badang khot namta ilai perkat ladu git ki por ki bagi pai ba ge kendu ye gani ge consultative committee matang imbansi ban bu no daga gawe consultative committee ke bagindan ke member nang tai na po ki private run hospital badang galiang government banyak perkat ke babahan daga banta ke jimun toy daga banta ke jingerap ki pai ba jui amde bom pediang kata kena yu ya kan ka review meeting belakot mencuar naga lai hajar gila pengkiu ya kan ni sumari covid jangan rifu hajar lagi private hospital tu amde bom pediang ke sarkar nang le ki kam ke dapat ki jing kadang boni bami jika sarkar kemaan ke sengi ke khot ya kan review meeting nak banta banyak perkat halu ke jing jumpai ba wi kendu